Iro itrai sesin pat ngai keble pipa ro hakerteng kepadan portam kejong uji su hakani ke video ngakwa pangani thu lem shapi shapang kumno ba gikmat jong pi ken shai pat lane ba pin le se don apdeng jong pidang shu pang khmat malu mala kampat jore hadu kata kata te kini ki ja jingbam ni em kin sayarap ya pi namar ka perthai mobile menta don ki ba umdei ba shu ya le kai henre badon kam te ki haban penon kam ya ka mobile ya ki computer te ha ka jingbam ban se haban penon kam te namar ka jing penon kam palat ya ka mobile phone ya ki computer ka penlong ban pang khmat ke ni ki priu te phinle kumno ba kan yada ken teleng ba kini ki ja jingbam ni em kin sayarap ngaru nama bang ngahap ben penan kami ka mobile kham tam ngahap an chupa e ki jingkeli ki ba phi keli te kemut ka mobile ngahap ben penan kam kade betang ha ka por ka bang shong du wai pat kapor ka bang puli bible kapor ka bang ruai ka bang ngam penan kami ka mobile henry jan baro hisngi hi ngahap an penan kam tigi khmat jungar kilas dang ban sat te henry habang la penan kam pat da kini ki ja jingbam te ngai osngo ba kham dan chu kata ka jing wit khmat ken te u ba kham suk bahaya phi ma phinle udei utu u palong mo phi ong u palong te yo utu phisa grind yo utun em grind juice yo utu te phila ban grind lang yo utu badi u kajor badi u so meleng ha ko juga por saweng no utu sieng te la da phim yo alat re ha kata ko rukom ru te phila ban le betang utu palong ru te phila ban le da ketu te kidok kharu kide ki bayarap ha ya ka khmat arsin stiol re bam dok kha ka yarap tang ba namar kini dok kha man ta ki ai kini ki formulin te bun kira kiar ban bam dok kha te henrel da phiyo ki dok kha lokal kan yarap ha ki khmat ki jong phi te kini ki dry fruits phitip ne mutu akrut chuang be akrut layo hina yo lane walnut ki on da ka phareng te lane utu badam u almond badam ya utu phi pedem men miet em kum to nyo prateli ada phi bam yo utu ru te kemot phin sayo pat ya ka khmat ka ba shai ken te lada phi la ban bam bhai kini ki ja jingbam em phi bam bhai ki jhur jurngam ai phi bam bhai ki so ki pai na ban uni uso eto uso so priam dai ki ong so priam uturu uyarap uso nyam traru uyarap te da phi bam bha ki vitamin C bat ki vitamin E kitu ki yarap hai ka khmat te nga te la de ngan shui thu e phi bangalas dang yarap ki khmat ki jonga leng ba ki jingbam nga ti nga mestep nga shai grind ba u biscuit chiteng te nga ai bat u palak shi kumno shi kham la kham pon hi mde re ka kham baret te nga ai bat ko so meleng pat ka bangala dep shet kum to nga ai steng pela tingati ken te le se phim yo alat re ha ka rukom te bam te statang upalong ru bat u kajor man la kasngi nai pendu ri kini te ka khmat jong phi kala khia la ka khia te de phio alat ban bam kitu ki badam la ne ki akrut la ne dok kha lokal te kan bha shibun te manga teng shule be kum ta hi upalong pen long juice be yu to te ko la da phi khle hang to ban grind ne em te nga teng ai da ko so meleng te da pi ai be da ko ai be shi pa wa pe la ko tang ba ai da ko ka bala shet ka ba da tha wa ju di ra da ko ka ba khlem pat shet na mar ki tur ki thau jing pang te te ble nyo ban kur khui phi yero itra